Te ki perlok ki bakershan dengan anak kapor ki bapet bat ngap ya ki video jonga man lagi por. Te ngangej pi yadon ha kamet ka bakot ka bakia. Te kumju ka kamai ka keji ka jong piru. Te perlok menta ngakwa ban keren syapang ki content creator mo. Syapang ki tu ki nongshna video mo. Te syapang kita ngan keren te sasngap ha ya kene ka jingkren ka jonga lada ka day lada kamderu te sapen i pok ki comment box jong pima te sasngap hai ka ne kadon ka wei ka perlok jonga udon wei perlok jonga kita ru ki day baru arngut ki long kita ki content creator ki day ki nongshna video mo te ki ong yanga ba ngan le kumno bangan lan na kata ka jingle ran ban like na kata ka jing thut ban penpau hapok ki social media mo te kita ka jing kli ki ba ki ong yang mangan le kumno bangan long batbit lani ban long ka batbit ban keren lani ban penpau hapok ki social media te ka ai ka jubab ka banga ai ki nga ong ki page perlong ngaru hapor bangadang sedang ban keren hapor bangadang sedang ban shna video kadon bet kata ka jing le ran hanga kadon bet kata ka jing thut hanga namar bale ngadon marwe nga kren shipang kumwe kadon bet kata ka jing thut hanga halade shimet ndre nga ai ka jing mut hagi nga ong pe hakapor ba phidang sedang ban shoot video hakapor ba phi sedang ban shna video kadon bet kata ka jing le ranya phi kadon bet kata ka jing le ran ye phi ya ki briu kadon bet ka jing thut ka jong phi hakak tin ka thli ban kren ban khana hapo ka video mo te ngan ye thu phi hat kata ka jubab ka banga nga ayeki hadin kat tu kat ni benai te kita ki perlok jongaru ngalayo i ba kita ki long experience ki ba long tbit ban kren leni ban le video hapo ki social media te ngalayo i ba ki long ru ki bala viral haendre tang da kata ka jubab ka banga nga ayekiendre ki menta ki la long ki ba experience te ngayo thu ipi ngi baro ki content creator ka jing ka bangi ngi kendu ha ka jing shna video ka jongi ka don kata ka jing le ran leni ka jing thut ha ka tin ka thli te kata hi ka dei ka jing ka ba kraw ba yangi ki content creator pen ni andang ila tbin andang ila long experience ban shna video ngila yo ya kata ka jing ha ka por bangila dang sedang ban shna video ka jing ka don kata ka jing le ran ka don kata ka jing thut mo te andang ila upload pat hapo ki social media ka ka jing ka bangi ngi kendu teng ngam ngan ya thu ipi ka jing hi ka bangi ngi kendu hapo ki social media ka dei ka jing tim sang jong ki breu ka dei ka jing bam snyau tenat ka jong i breu ya ki video ka jong pi te kata te ka ka jing mut ka banga kwa ban ong ye pi ki content creator ngi ngim dei ban snyau pher ya kata ngi ngim dei ban snyau pher ya kata indrai ngim dei ban kan randin indrai ngin turbe shaprang na marka tu ka bangi upload hapo ke social media ru ka dei ka jing trai ka jong am dei bangi shu trai kai ndrai ka turu ka dei ka jing trai ka jongi te ngim dei ban ya pensngap ya kita ki bakran yangi ya kasi kasang ki bakran ki batim ki baria yangi ngim dei ban sio phare kata namar ka tu ka jing pej ka tu ka jing tim ka jing ria ka jong kiru ka dei ka jing kersan ka jong ki ngayo i hakin ne gi snambal adem ngayo i ka wei ka perlok ka badon hapo ki social media mo te kaya thu hapo ki social media ka kayam tang na kabenta gitu ki nong comment kayam tang na kabenta gitu ki batim si tim sang ya ka kayam tang na kabenta gitu ki bakren ya ki kentin jaklia ya ka kita ki kentin ki ba ka YouTube hapo ki social media kayam tang na kabenta kita tenga YouTube ipi chi sen hi ba phila long ki no content creator phim dei ban siao pher ya kata
pidai ban ngam pidai ban yai sha ya kita ki jing ke ba pi kendu namar ngi ngan yuthu epi hakanu kunu ka kam ka bangi ngi trei ladang trei shaklau ladang trei haka kam sorkaru mereka don be ke jing ngim dei ban su yo sukum tu mereka don be ke jing pe ladangi thung da utempeu ru mereka don be ke jing ladangi thung da ukwai ru ka don be ke jing hangi kinu ki kam ki ba phi le ka don be ke jing te hapo ke social media ru kata ke jing ka bangi ni kendu denga ong phi wan nom randin tur be chaprang nice ngap ya kita ke betim si tim sang phi le be ya ka badon kam ka ba phi ka ba mensim ke jong phi ka ba phi kwa ban le ong phi ki perlok ya kitu ki bakersan yang bat ya kitu ki ba like ya ki video ke jong te sanang ai susu ki ka jingkersan ka barat ba ka jong phi sa like bat sa comment ru kunju te ya kitu ki bam siau tenat ru ban page ya kini ki video ya kini ka channel ka jong aru te ngam ya pen bor ya phi ndrai ka shong ha ka mon ka jong phi ka sa ha ka rai ka jong phi lada phi like lada phim like ru ndrai ka mon ka jong phi ndrai kini ka video nga keren ya kitu ki content creator ki ba page ya kini ka video ka jong ndrai phim dei ya pen ngam ya kita ki tim si tim sang phi phim dei ban ya yam tang na ka menta ki bru phim dei ban ya bu kata ke jing khmat ka ba phi kendu hapo ke social media phim dei ya pen ngap kum kita ndai turbe le be ya ka ba phi don kam te kani ke video tang tungan pukut sendan te ngini ya kendu pat ha ka wei pat ka next video mo